Sajisin ki paralog baro ki para bangit kat ki bala pan baik basngap ya kada khubor lang baka Good News TV kada morning devotion wan ban mani ni khot ban ngi piang subha ya phi bang ai khoblai ya phi ro haga kerteng badan bortam ga jong tra bodo pani mujung gi Jesus Christ kabenta kaba nakakti ni jong ublai ka banglabu bang ni busan lang na por ban ka step kabenta kalong nakashti upol syaki nongrum kalanong ka bapra kadakhat ka baar bapra kikentin ki baong kumni bat ngi yatip ru baki ai baro kia trailam ya ka ban penbha ya kita ki bai je ublai ya kita ken ya ki balakhat kat bakum ka jing themu ka jong ka bentap deng ka bang kwa ani ka por bang ni pusan lang kalong ka jing shania ha ka jing penia blai ka jing shania ha ka jing penia blai kumangitip baki kristan ha spa asnam ka banakong kimat ya ki jing bat ki jing sya persitam bat ru ki jing hikai ki babakla bat kam karpang ya ka jing ha Jesus Christ kumjuru kajia ya ki kristan harum hakem hiya hai ku mahai marum ki bamat ya ki jing kham tam hawala mi ka hukum na upat syah Claudius panbe no ya ki jiu narum upol upan ken mauru ya ka jing pen ka bahau Jesus Christ bat ru ka bangi wat ya ki ki bahanang ban bud yo Jesus Christ dai ban mat ya sibun ki jing sya pastam ki jing jenjar jong ka jing ndrai upol uyathu syapang kini ki ai baro ki bang ki jing ki mengi mat uyathu syapang kata ka buram ka ban sapen pau ha kata ha kita ki banget ha Jesus Christ da kita ke buram ya kata ke buram kaban sapau ke balong ke bangi kermen ke bangin yo ndang la khlat no na slai ke pertai ke bangi ndang la khlat la wai no ke mujungin na slai ke pertai ngin yo ya kata ke buram ke bana ublai upol ha ke khot u ya thu ru bat ngitip ke bar ke baji ha ke jing ke jungi kalong ban pen bha ya ngi kan kata lagi jing pang di sistem la kalong ke jing dok ke jing kerdu la ne gilang jing tenjo jo ke jing ke jing du no jing ya ke ai ke bangim kwa bandu habda ke jing sngo ke babon ja ya ke ai ke baro ke bamangi ngi ke bangim kwa bandu habang la du no namar kata kadan kam yangi bangin susyania ha ublai namar ublai ulakhot balong ki khun ke jung u bat ni tip ru kum ki khun hi ke jung u bagi ai baro ke ba uleh kelong nak bentah bat pen bha ya ke jing ko jungi bosin ke ai ke bamangi ngi kwa bosin ngim semio namar ngi tips kam ba ublai uyoi barutip khamha nak bentah ke jing ko jungi kumta kum ki khun ki bala suspa ke jung ublai ladi kum ki khun ki ki jung u ki bala khot balong ki khun ke jung u ngitip bat ngi priang ru namar kata bagi ai ki bajia ha ka jing ko jungi kalong bai nak bentah bat pen bha yangi namar ngitip khamha bat amtang meng sitip anda ngi thu ru ya u namar ki jing mot ki jung ublai kim long kum ka jing mot ko jungi isya san pesan ra ka dekhat namar ublai ulang ubajanai unang penlong bat bu bai bu renti ru ya ka jing ko jungi utenju ya ka jingai ka jungi kenang pan perang ya ka Jacob iwai lenong kadakhat ke benengkong bat ka baal kidan ka jing ya dai ka bajan bat ublai om tang bagi tip hindrai kida itu riu kum ki khun ki jung ublai om tang ko ngitip yu hindrai ngi itu ru kum ong manna nang ta namar ngitip balai ki baro kilong na kabenta ban penbha nam ta jing bha hi ke jongi kalong ba ki shania ha ka kular ke jong ublai
Kisania aka kular ke baskem ke jung ublay. Kata ba undan kat haduk manawai no kajing im kajing nasla jana ke patai. Ino kun swat yangi. Namar kata kisania bar kitip bar kanji bajia kajing im kajuki. Kalong nak benta ban penbha. Nang ta susu kita baro kibajia kajing im kajing kalong ban ya trailam ban penbha yangi kibala khat ki khun kajung. Namar kiyo bat mat ya kanyi lam ko jung ublay kam tam ya gitu kibalan ya la yala de nak bentah ukris dan si bon ba ki syakri la ki kun ko jung ublay la dang pulay la bag history jo kabalang kibala sya jenjar kibala sya pan sitam batru kibala ha ban ina ila kaying kasem na ka bentah bar syakri ya ublay hendra kita baro kim semla bat pania klat iki ane kim semla perlong iki baki kin randi no na ublay nen kin randi no na jingat ke bamagi kidan ha Jesus Christ ki para bangai ba i tungin perkhat bat pusan ni la dia ha ba wan ki jing aka jing em ko ni lamba ki jing ja ki ba pher hatungi priang ne em bagi ta ki bajia ki long leng ba ki jing tip kejung ublay laning artatin na ngina mana badlan ha kajing ya lanti kajing kidan ki khap ke ba kim tam ha kajing em kajing kidan ki khap ke ba ngis nga bo ublay usngap jar kidan ru ki khap ke ba ngis nga ba dan shu ublay namar ngi de duwai ngi de khat kar pat ba ngi ya ba ngi phai shu ublay ngina mana kita ki baro kinamla ban weng ya kajing kajing namar kata la dengan syania hau ngisas ngoto bagi baro kijia nak benta berpen bhai ngi wala hakata ke klimat ke memangi ngi yasham dan hakata ke klimat ke badan ke jingjia ke memangi ngim sngolak ban pediang ka jing im ko jingi ngim pat ngoto ba kijia nak benta berpen bha ka jing im ko jingi bunsin kum ki bring das ngau artatin ya ublay namar bangim yo ya ka ke bangi kwa hakapor ke memangi ngi angno bat ban yo na ublay ngi kwa ba ka ke bamangi ngi kwa na ublay ngi dai ban yo no ndrai ngim tepat ka ke ban sajia ha ka hadin ka ka bamangi ngi layo bosen ka ke bamangi ngi kwa ngi dai ban yo no bat kumta dai hamanga hadai na kata kadaw ka bamangi bosen ki bring ngi phai sublay ngi patip tangi di kwa ka jingi om ya kijidan kam ko jingi nyinuk sa ngila ban ong nak bentah ki khun ki badang ret lesa ki kwa kat ka bi ki kwa kat ka bi ki dai banio ndai ki mi ki pa ki tip kam bha nak bentah ka jing bha ki khun ki jung ki bala da ki pan ni ki ban lesa ki babo ya ki jing ma ki jing saw nak bentah ki khun ki kin amai bat gila ru bat kin ngap jar namar ki tip bala da ki ai ka bu ka jing ma ya ka jing im ka jing ki khun ki jung ki kum taru lada ki mi ki pa ki ngi kila ban ai ya kata ka batam na ka benta ka jing im ka jing hatu kamlong mo ya ublay ru ublay ula yang ngi kum ki khon ben riu un amman un kwa ba mangi ngin mat ya na ka jing jen cha un kwa ba mangi ngin hap ha ki balong persya ya ka man hi ka jung u namar kata utip kembahaya kejidan kam ko jungi bat kidan ki por ki ublay jubab namar ni pan ki balong bom dai namar kata ki para bangai bila da ki kimi ki pa ki tip ban ai batam kan no tam kalong yo ublay uboy iru ya ka bansawan kajing im kajungi ya kita ki ba i ya ublay bun ba ki tenju ki bahar kam ki wan bar ki jing penau men sim ki wan khnang ba mamangi ngin jai no ya kita gijing ya kita ya kata gijing ya dai gijing ba play kita gijing ki wan ban pen ya jai no ya gijing dai gijing ba play o syaitan kwa bangin jan su play dalai ru apa ngimat ya gijing kerku gijing play la dangi mat ru ya gijing aka jing im gijing apa ngin bod yo Jesus Christ o syaitan wan ban pen jai ya gijing dai gijing ka babat play kwa bala hakpor ke bamangi mat ke jigar khu no blai ngin jan su blai halang mat ro lengi jan su blai ukwa ban pania klat no ya ke dai ke jingi bad blai bad kumju ro hakpor ke bamangi mat ke jing sosi aka jing tunju aka jing nget ke jingi ya blai wan bad pen sngo thu ba
kenang bamangi ngin hap no haka ji persya ka jung bat bangin len no ya ublay nrai kum ki khun ki jong ublay to tip biang bagi ai baro ki bajia kilong da ka jing tip ka jung ublay ban pen baru ya ka jing im ka jing ai ke ba kanuksa ke bangiyo karpang lading pulin ka tin ka jung ublay syapang ujub balang usyakri ublay ubajanai ubriu ubahap ndai balai pat ba usya ya ka jing jenjar usya ya ka jing jenjar om namar ki pap ki bolole ndai usya ya ka jing jenjar ki tunjuk ka jing im namar bau i badu jid pan syakri ya ublay kum taru kalong na kabenta ka jing im ka jing kat nangi i pan syakri ya ublay wat mut bangin laj na ki jing ngin namla ban laj na ki jing jenjar ngin namla ban laj kata kadai ka benta ka jing i kum ki bri bagin mahat ka jing pang ka sistem ki jing dup ki kadu na ki jing jong ka jing im na kita wat ai pat bakin long kadau ko mengi ngin penyeklan ai ngin oblay lagi ai ngu ya oblay namar ngidang yo ya kana hadu ka khidmat ka mentaban ring mat penhiar mensim kata kedai lembaga jing i ka jung oblay ka boda penlah tat adu kada ka khidmat ka menta kita ke bai ya oblay kisania tang hauhi compare wala da wan ki jing ke baharukam ka jing im ka jung kiru namar kitip ba umle nak benta ban pensniu yaki kata kadai nak benta kita ki kun yo blai ki ba i yo blai ki ba i bat basyania kitip bagi ai bar ke bajia ka jing im ka wan na ublai bar ke ba ublai ule nak benta ban pen ba om nak benta ke ban pensniu kum ba ki ki pa ki i yala ki jong ki kun kan no tam mau ubala pharu ilo jong kun ba marwai ban pen im nak benta kejong nawanta ka pathai bat pat im yanga bat ya pi kadai kata kajing i ka ba koridor tam ka ba ublay udan na kabenta kajong i kadan kam yangi na kata bangin susyania bangin IT bat pendam milade tang hakaman kajong hi bangin pendam milade tang hakaman kajong uhi ai bangin i je udala ka dadnuwat baro bada kaji perkhat baro badda badro da kata kajing hi ke jong ublay kan yaisa hangi bat amdan manu ru balak bat penyaklat ini wat lahap deng gijing wala hap deng gijing sungobriu ke jong hi kabang singong ba amdan lat da kumno ban laj na itu tip ba ublay udan rekat lembat ni wat sya na kata begini gijing syam gijing kenduk ke jing la kalong ka jing im ka jing simat la kalong ha long ying long sam ka jing la kalong la ka imlang ha ka imlang salang karpang ru haka jing ya dei ke jingi ke basimat balau jong unong pen imu jongi ya kane ke dak nut bal ke jingmut ke ji perkhat ke bekuai ke namla ban i bun sin ki bor jong setan ki wan ban ya le persya ban rung hakini hagi dak nut bak jingmut ke ji perkhat ke jingi ban pen ya jingai no na oblai dai ai bau Yesus Kristus un syangdu haka dak nut ki jongi haka jingmut ke ji perkhat ke jingi haka jing im ke jongi bagin sya ila di haka jingelam ke jong blai padai hang tangi sa sngotu bat ban ngapro ya ka surkran ka jungo habdeng kijing jo ka jing im habdeng ya ki kulan ngin phai lagi kman ngin kmi lagi kman syakilum badai hang ta kijing rap ko ji kanwan langi iba sya kadiang sya kaman sya din ba sya kman pat sya din ni iba amdan syu da kumno ban lai langi dan sakawai pat kalat bagi nak kelong bagi kmi lagi kmat sya ucis kris dai hang tangi ni ya ka jubah bat da kabangin syania bat tips kan bagi ai ru ki bajia ka jing im ka jing kalong lang ba ka jing tip ko jong ublay un karku ya kana ka jing pen kan mau nak tin ka balangkot nak tin ka jong ublay lang ba nak por ka benta ublay nak benta ka buram ka jong aman ting ni pendam ha ka jing ruai ya ngu ya mag kan rat yang nak por balak ni pat hap deng jong i kum ki kun ka jong ublay karpang ya nak sngi ka bamenta ublay lang ba ka step kamela yalam yang ikon rat Yesus bakodar kamela yalam ya kajing im kajing ikon rat bakodar ni duai ro ya bistem na kersian bor kan kasngi bahar ko kerpang ya kisngi ki por ke badangwan kam tam ko kan rat Yesus bakodar ki syakri ko jongme bab deng kajing ya leti kajingi hakna kajingat ki bangidan bat me hasla ki batai ni duai ko kan rat ba isnai ben yalam ben bat skam yang ni ai ba kajing i kajome ko kan rat bakodar kan yo basin syar ka jing im ka jing bat ngila ablay bi da bagi syani askam hame ban tip ko kerat bagi ai bar ki baji ha ka jing im ka jing kilong nak benta ka ben pen bahaya ngi kan ablay
maka ta sya ablay bi bagin dan hakitam yang kejing ker kejing dah kejing mai wat sya ko kandat ki wai pat ki bor ki jong setan ki bawan kin begini yo ablay bi beri lambak layu kejing mat kejing perkhat kejing beri kejing im kejing ker pang hapdeng kejing bat ru hapdeng kejing ngobha yo mangingin hapi kelan no hapdeng kita kejing syam kejing ai bajing suplai kejing kan sin syar kejing im kejing ai ablay bi ko bor ki men sim jo me ko rat un sin syar ni lam kejing im kejing bagi ai bahro ki balik kejing im kalong lang bah kejing lam play kejing istai pedang sos kejing dua kejing pedang trai ber pen im jungi Jesus ni pan ker pad kini baro amen.